Ki dkhot jong komiti balang, ki rangbah balang baroh, kiba la shim khia, shim bynta, shim hem, ha u pyndep ïa kane ka sngi, naduh jingpynkhreh haduh kane ka bynta. Te khublei kyrpang ïa ka choir ba da pynlait da seng samla ha jingïalam jong u rangbah balang Nicholas Pasi. Khublei shibun ïa phi, ïa jingpynsngewsuk phi ïa kane ka jingkam Mass bakhuid, kyrpang ïa ka jingrwai ba sngewsuk sngewtynnat. Te khublei kyrpang ïa u Pastoral Secretary jong i, Ma Frederick Synnah, na ka bynta jingkhreh shitom jong u, pyntoh pyntne pynmih pynbiang ïa waroh ha kane ka Mass bakhuid bad kumjuh leh naduh ka jingpynkhreh ïa kane ka sngi. Te khublei kyrpang Secretary balang jong i, ïa waroh ki dkhot jong u komiti balang bad kumjuh leh kiba mynta ha kane ka sngi naduh jingpynkhreh haduh kane ka bynta. Te khublei kyrpang ïa ka State Committee ha jingpynlait jong u Secretary samla Basilius Kyndait na ka bynta pyntoh pynbiang ïa ki sound system ha kane ka sngi.